where he was brutally killed by the Meitei Arambai Tengol in front of his wife, his newborn baby. Kene kabreu ke badai nak jat benriu kuki bat ke basang basa apa ke jala Manipur. Kala itu ya ke jingjia ha ke balajia ya uhemen jongka ha ke baki Meitei kila penyap no ya uhemen jongka. Kene kabreu kala itu ba uhemen jongka ulah sya penyap hapo hospital. Hakmat jongka lok bat kumjuru ikun banak sukha ha ki breu ki badai ki Meitei. Bat kene ka kubor menta kala sapriang ru ha kelang sudong jogari India. Balai itu bagi cai benriu kuki hak bagi cai benriu Meitei ki banapo Manipur ki lakam bagi kuki gide ki pedwer lane ki illegal immigrants ki bawan napo ka Myanmar kini ki cai benriu kuki ki lawan song bi an hapo ka jela Manipur kam ki nong Manipur ki bedai ki Meitei henry haba phai sa jing sha ki cai benriu kuki ki ladan naduk ki spas nam hapo ka jela Manipur bar haba phai par sa shkawai ke jingjia ha ka bakane ka ke breu hi kala kran hapo ka kubor kene ka breu kala itu bau khun jauh men jongka harengkat kalok jongka kat baki dang sakit apa ke ambulans balik Pak Sumar siapa ka nang ba Empal hadin malami ke jingya kelumar apa ketika jela Manipur baki lamen saw kita ki bahayeng jakane ka breu ki badan apa ke ambulans anda ki lapoi apa Empal ki pai ba Meitei ki lapin sanga ya kata ke ambulans ba anda ki la cek ya kata ke ambulans ki lalap badan de ki nang pang ki bedai ki kuki kumta ki pai ba Meitei kila kiar tawir ya kata ka ambulans baki mai laru ya kita ki arngut ki badai ki kuki bakin mi sabar par hamar kata ka porhi ki pai ba Meitei kila tangsnan na kading ya kata ka ambulans bat kita ki arngut ki sikurem ki badai ki kuki kila sa thang hakmat ki pai ba babun hapo kata ka nong ba Impal